Ka jingpule na ka kitab Exodus kana nong bakat kandai kad khod iwei hadu ar kandai hadu khat wei bat khat hynrei hadu ar phong. Blei penai hadian bagi pai Israel kilami na Egypt hakatahi kasngi kalapoi hari kenja Sinai. Enda kilami na repidim kilapoi hari kenja bat kila shong dara hangta hari kenja. Hamar bersha ulum ki Israel kila shong dara. Deu try la ong ha Moses hakmi ngan wan Shaphi halor ubar ben. Kenapa kipat ba kyntu ïohsngew habang ayakren bat pi bat ba kyntu ngen ya pi barobor. O Moses bat ulayatu ha utrai meki ktien jong upat ba. Hakasngi kapalai kidei belong ki balakre namar ba hakata kasngi kapalai utrai unsawan hiar halor ulum Sinai hapayoi kipat ba baro. Min step hakata kasngi balai ladon ki perthar bat ki leile bat ulo ubar ben halor uta ulum bat ke jingsawa ka bajam jong ka turoi hadu ba ki pat ba baro ki baha ka jakadara ki lakhiu ya ulum Sinai asok da katadem namar ba utrai ulahiar halor juu hakading katadem kalakyu shijrong kum katadem jong kapajwa ding bat ulum baro uwe ulakin yu jor ktien jong Blei. Kasam long balagar pu mame ko Blei kan rad ba ben men jongi badai ban ye ro bat ban kan tiu burom junom long balagar pu ka kerteng badon burom bat ba khu jome badai ban ye ro bat ban kan tiu burom junom long balagar pu mame haga sahib beneng badai ban ye ro bat ban kan tiu junom. Ka Gospel o Matthew kalanong kabakat lai kat khod shipo hadu khat nyo. Te ki senran kilawan show Jisu wat kilakili yau. Malaysia migran hakipat ba ta ki parsi. Ya ki jingmaya jong ka himap neng lapin tang hapi om haki la chuba u Jisu. Ha ubriu u baladon andang aishu kumta pa unduk paho hynrei na ubriu ubamdon anshimno wat yaka kendiat kaba udangdon nasakren haki da ki parshi na kani kadaw namar ki pen hynrei kim yoi ki ïohsngew hynrei klimpen sha skor nisnu thu kumta ka jingya thu lupa u Isaya kala urlong tik haki pinsngap sa snap hynrei klem smuthu Pinpet sa pen hynrei klem yoi la pen melan ya kado nun ugni upan la pen kalun ya kishkor jungki la pen khap ya ki khmat jungki kumta kimla ban yoi dala ki khmat kimla ban ïohsngew dala kishkor pat kimla shimphang da ki do nun jungki kumta kimla ban phai shanga ong utrai bangan dok pen kot yaki Maphi te kat no phidon bok ki khmat chu phi ki yoi ki skor jung phi ki ïohsngew dokan mau ye kane bun ki nong ye thu lupa pat bun ki briu u Blei ki lakwa dik ban yoi yakata ka paphi yoi hynrei kim yo ne ban ïohsngew yakata ka paphi ïohsngew hynrei kim shim yo ka Gospel jong utrai